Kani ka benta ka ba ngalade ban pule na kani ka tin ka jong blai ngadon katu kane ki benta ki bangakwa ya ka ban pek ha kani ka jingtho ha kani ka tin ka jong blai ka ka ba kani ka tin ka jong blai ka kren saphang kani ka briu ka ba ngalade ban pule kani kadai kata ka kani ka briu laong ba kadai kata ka nong sunem kadai ka nong sunem ban ngine pek ya kane ka kentai ka balong ka nong sunem hang ne ngabu ya kane ka benta phang pedeng jong kane ka khubor ha kane ka janmit ka ba menta ka jinglong jong ka nong sunem ngakwa ban pek ya ka jinglong jong ka nong sunem lani kita ki qualities ki jong kane ka nong sunem ka ka ba kane ka don ha ka jinghem ka jong ka kum ka kenthai ka ba kane ka kenthai ka don ha ka jinghem ka jong ka kum ka kenthai ngai ba ka don ki ki ba krau ki ba kane ka nong sunem kala don haka jingim ka jongka lara phin pule nadu ka khot ka ban phra hadu ka ba siphau hangtu phin siam ba ka jinglong ka jongka ki long sisa ki jinglong ki ba long ka jingkar khu ka ba krau hadu kata kani ka khot ka ba phra ko ong te kala jia haka wei ka sni bau Elisha ulalek poi sa sunem bat hangta ladon ka kentai ba krau batri mislo tho ba kane ka kentai kam dei ka kentai ka ba kumne kumtai henrai ka dei ka kentai ka ba krau ka batri ngasno tho ba kane ka kentai ka long ka kentai ka ba don ya kata ka jinglong a krau ka jinglong don bor ka jinglong ka jongka ka ba halor bat ong ba ka long ka kentai ka ba krau ka ba tri bat kalapen bor ya u ban bam jingbam bat kalong kumta bakat ba kalek kat ba ulek poi hangta ujulek rung syata ban bam jingbam te kalong hau tengah jongka hakmi ngasno thu ba uneu long ubriu ba khuj jong ublay ubayat nangi barbor ngakerpat yame to nginya thau I wei kamrarit haka kenro bat nginya bu ya u hangta ka jingthia bat kamit bat kamula bat ka ding penyang syarak te kan long haba unwan poi sangi ba unlej rung syata larangi perkhat ya kane kajing long jong kane ka kentai ngakan mau ba dang hakini kita yau ngai songkai berwei urang ba habangi likpek ya wei usakri jong trai ila temen te udang ong uni urang ba ngakan mau hagatu kapor kaba ngaru kaying kadang rit bah ong uni urang ba ngatrai hapdeng jong kata kadon kalong kemi te ong uni urang ba ngakan mau hagitu kipor kiba pidang don sya kithan jongi ngalapen sna ye wei jingthia sik te ngakan mau ya kane kaba kanong sunem kalale ya kibriu ki jong belai katno ka mensim ka jongka ka don ka mensim kaba krau ha ka donut jongane ka nong sunem tenga kan mau ya kane ka kentin ka bau new rang ba uang lese ngalau nganget ba dei ilong kemi ibala ai jumut lese yau tau long pa kumba ong kane ka nong sunem to sna no iwei I jingthia bau briu jong bleh bau wan unyo ban thia te kane ka dei kata ka jinglong krau mensim
jong kane ka kenthai ban ngai i ba ka kenthai haba ka don ya kata ka jinglong krau mensim to tip ba ka longying ka long sem ka longying ka long sem ka badap da ka jingsuk bar ka jingkemen tenga bu katu katni teli ki benta ki bangakwa ya ka ban kren ha ka ni ka por ka benta ka ban ningkong ka jinglong jong ka ni ka nong sunem ka ni ka jinglong ka basbun bat ka ba lakloi banle kata ka dai ka jinglong ka ban ningkong jong ka ni ka kenthai nong sunem ka dai ka jinglong ka basbun bat lakloi ka jong ka banle kata ka dai ka jinglong jong kani kanong sunem bat ni i hang ne bat kani ka briu haba uniu briu jong blai uwan ban wan sakata ka jaka ban poi kam ju pep ban ai jingbam yahu kam ju pep ban khot yahu ba unyo ban bam jingbam kata ka dai ka jinglong ka jong ka jinglong ka basbun ka jong ka jinglong ka babha ka jong ka jinglong ka babha jong ni ka briu na kata kadau ka tin jong blai kam juong yau briu babha phin pule na ka kitab proverb kalanong ka balai phuwei ka khot ka ba sipau ong ka kenthei ka babha juong u senrang babha hendrai ka kenthei ka babha ha ngila ban sem ya ka kalong ka rem ka kham rem dor ban ya ki ruby kata ka jinglong babha joga kenthai ka jinglong subun joga kenthai ngakwa bunong haba ka kenthai ka subun to tip ba ka ying ka sem ngisngo pahu pahai namar ba baro khamtam haga ni ka jaj ban riu ka jongi ki khasi ka bor ka song hagi kenthai warlangi ong ukpau long khli henrei ka kenthai pat ka long ka do nut jong ka yi te ka bor ka song hagi kenthai te nga sngo thu ba kani ka nong sunem ka jinglong subun ka jong ka kala penlong yau ne ubriu jong blai ban mat sibun ki jingker khu ha ka jingim ka jong u kat sabawan poi sakata ka snong kata ka ying ulayo sibun ke jingker khu om tangkum ta henrei ka long ka kenthai ka bala kloi banle ka long ka kenthai ka bala kloi banle om dai tang ba ka spun henrei ka kloi ban yo i ban snow thu ya ka jingdon kam ka jong u ka ka ba ma u don kam kalong ka bala kloi ban snow thu ban ngai i si sa ya kata ka jinglong ki kenthai ki long kami bon sin ngi ki long pangim snow thu ya ki jingdon kam jong ki khun ki kti ki jongi henrei ki kami ki snow thu ka ka ba ki khun ki don kam kata ka dei ki jinglong jong ki kenthai jong ki long kami namar ka do nut ka jong ki kalong ka do nut kaba haban perkhat sibon ye ki bonon ra ye ka jingba kata ka dei ka jinglong jong ka long kmi jong ki kenthai kane ka nong sunem ka don ye kane ka jinglong ye kane ki qualities ha ka jingim ka jong ka jinglong sbun ka jinglong lakloi ka jong ki long kmi ki badai ki nong sensar ha ki long ying ki long sem ki long sisa ki long kmi ki ba perkhat ki ba yu i shwa ban yu senrang ngai i ya kata ngaru ngalalong kpa ngasngo thu henrei narangan nujor bat ka kmi ki khon ngamlong namar mai kham sngo thu sibun ya ka ka ba kham don kam ha ka ying ka sem war langala banlong la ban khot nga ukpa la ban khot nga ukpa ba halor ngi juang ba ukpa dei
halor henrei lar klem ka ken thai nginom la ban le e kata ka dei ka jinglong jong i ken thai ngai i ba dei hang ne ken ba ka ken thai sa ong ba ka dei ka do nut jong ka ying ka ken thai ka dei ka do nut jong ka ying ka ne ka jinglong ka dei ka jinglong ka ba u blei u sngob ha e ong ka tin ka jong blei la ra phin pule na ka kitab sam ka ba shispa sau phosan ka khot ka ba phra ong u trai u long u ba ai e bat u ba sngo sen e phi ka jinglong ai e bat ka jinglong snow sen e ka dei ka jinglong ka jong blei ka ken thai ka ba don ye ka dei ka jinglong ha ka jinghim ka jong ka kala yo yau jisu ha ka do nut ka jong ka namar ki don ye kata ka jinglong ka ba snow sen e la ne ban le e ong ka tin ka jong blei u trai u long u ba ai e de la da mangi ki ken thai phi ki long kmi kane ka nong shunem ka don yau jisu ha ka jim ka jong ka bat kumta ha ba ka yu i klem la ban klem le e la ne klem la ban om ai e bat la le e bat la ai e bat la snow sen e bat la snow thu ye ke jing don kam namaru jisu udon ha ka do nut ka jong ka kata ka dei ka jinglong jong ka ne ka nong shunem nang ta shu ka tin ka jong blai ka ong la phin pule na lukas kal nong ban riu ka khot ka balai phusan hang tu ong ba ka jinglong bas bun ba ka jinglong la kloi ka dei kata ka jinglong ka ba don ye kata ka jing i ya ki nong shun bat le bha ye kaliang ye ki ka ne ka jing i phi ka jinglong ka jong blai wat ikinong shun ru i ngai i ba ka ne ka jinglong sbun jong ka ne ka nong shunem kala dap tang da ka jing i yau ne u Elisha tang da ka jing i kala dap ya ka bat om tang ka jing i hanrai kala le sbun ya u bat kala le ya u kane ka dei kata ka jinglong ba bha ka jinglong ka ba ka don ha ka jingim ka jong ka para bangai bi jong a hautrai kum ta nga kwa ban ong na ka banta jongi ka jinglong kum kita kibala mat yu jisu ha ka jingim jongi kane ka kenthai nong sunem ka don ye kini ki qualities ha ka jingim ka jong ka bat nga kwa ban ong na ka banta jongi ru ko kilong kemi kiba i ki jonga hautrai tungin don ya kane haka jim ka jongi ngin don ya kane haka jim jongi ngakwa bonong dei namar bangi don ya kane ngai iba kabalang ka jong blai kalong kabalang kabadon ya ka jingker khu laphin pet haki ying mane kiba bun dei tang kilong kemi kiba bun ki dei ki kenthai kabalang ka jong blai ka roi ka ne namar ba ni don ni ki long kimi ki ba don ya ka ni ka do nut kum ka do nut ka nong shunem ban le ban snow thu ya ki jing don kam la ka long ha ka balang la ka long ha ka no ka jing don kam dei ki long kimi ki ba snow thu kloi ban le ban yi ba ka balang ka jong blai ka roi namar don kum ki ne ki kemi ki ba don ye kata ka jing snow thu om dei tangga jing snow thu handrai ki kloi ru ban le kane kala penlong ya ka balang bakan roi kane ka nong sunem kala don ya kane ka jinglong ban nga kwa banong na ka banta jongi ki long kemi tongin don ya kine haka jingim ka jongi bar ka tin jong blai ka kwa yang bari phiru bangin don ye kini ki qualities haka jingim jongi ka jinglong sbon ka jinglong lakloi ka dei ban don haka jingim ka jonga bar ka jong phi bar kham tam larangin don ya kani kan long ka jingker khu ka ba krau ya ka ying ka sem bat ya ka balang baro ka wei kabanta ka bot hang ne ka jinglong jong ka ne ka nong sunem om dei tang ba ka long ka bos bun ba ka bala kloi ban le
Handai ka jinglong jong kani ka nong sunem. Lahong ba ka long ru ka briu ka ba don ya kani ka donut ka ba ngau hun. Ka donut ka ba ngau hun. Ngau hun. Ka donut ka ba ngau hun. Lapin pule nadu ka khot ka ba khat wei. Hadu ka ba khat nyau hang tu. Hadin ba u Elisha ulayo bansa hakatakal ying kaba maka kala pensna khnang ya u. Bad hadin ba u Elisha ula marchi bon ke jingar ku haka jingim ka jong u. Namar kala psa ya u kala ai bam lai di ya u. Kala le bhash ka dai e. Bad u Elisha umla klemda le ya ka. Barhadin laong gani ka tien jong blai la phin pule hang tu laong ba ula pha khot ya gani ka briu bakan wan barhadin bakal wan wang katne phalale don burom yanga ka ngadei banle ya pha ong u Elisha hato phakwa ban kren house im lane hakita ki rangba ki nong yapom kata kadai kabau Elisha uterwa haka hendrai ka kaba makka ka jubab kalong ko kenrat ka ong ngasyong hakari ka jingsuk ngasyong hakari ka jingsuk bar hakani kari kidai ki briu ki jonga kata kadai ka jinglong ka jongka bar hadin enda kala lekno baru kesi ulong ko kenrat kane ka briu ngasnyo ba kamdon kun senrang te hadin ba une u briu jong blai ulayo snyo ya kata ula phakot biang ya ka bakan wan syau bat enda kalawan bat une ubriu jong blai uong phan sapun kun hakum kene ka ayob te kene ka briu kalong wat lamler ko syakri ukenrat wat lamler ka syakri ka jongme phi kane ka kenthai watla kata ula terwa ya kibabun ki jing terwa kaba unle bahaya kane henrei ngai i ka jinglong jongka ka ngau hun ya ka kaba blai ula le ya ka ngau hun badai hang ne keng baka don hakata kari jongka jingsuk haka ying kabadap da ka jingsuk bar ka jingkemen namar ka do nut ka jongka kadap da ka jing sngohun ka jing snokmen ya ka ka ba maka kamat haka ying ka sem ka jongka haka jingim ka jongka kibabun hagini kisngi balai kimi ki jinge kadau kolong namar ngimhun pat kilong ying kilong sem ki jongi pat ka snong ka thau pat hakiliang babon ba kadau kalong namar ngimhun kidon sibun kilong ying ki pat kadau kalong namar don bun ki kentai kimhun ya ka ka ba ukpa uwanra kimhun para mengebi jonga hautrai kani ka nong sunem ka don ya ka donut ka bakrau haka ban snow hun ya ka ka bau play ulale ya ka kamkwa ya ka batam nangta ka snow hun ya ka bau play ulale kumta para mengebi jonga hautrai ko kilong kemi kiba ki jonga hautrai tongin don ya kane ka jinglong kumba kanong sunem ka don haka jingim ka jongi
ha ka jing ka jong ka ang mut banong tong in don ya kene ka jinglong kal don ka wei ka jing jia ka ba jia hakiniki snem ki bala depno kal don ka wei kata ka family ka ba hadin ba kane ka family hakikat lai khat sau tuli ki snem kila yo ya ka ban ya don lang te hendrai la rung setan namar ba ka don ka jing bom hun ha ka liang jong ka kenthai namar ba om don khun bat la penlong ya kata ka jing ya wat dong wat dau iwe kat hadu banda poi saka divorce banya pelaj no namar ka jing bom hun bat kidon si bun ba hakini kisngi ba menta la kamlong naka liang joka kenthai hendrai nau senrang ngalalap om dei tang naka liang joka kenthai hendrai naka liang jong senrang ru ki babun kim hun ya ka ka bau blai ula bu ya ki kim hun bat kane kan penjot ke penpat ke penpra om dei tang kata kidon si bun kiai haga jingem ka jongi ki ba ngim hun haga donut ka jongi ngim hun dei hang ne ken bos ong ka tin dublai ubriu la daun yo ya ka perthai baro ka weru umdap hun ka dau ka long namar ka jing kwa lalot ka jing kwa raha kwa lut baro ba dei hang ne ken mi kiai kibas new namar kwalot te kumta nga kwa banhong kani kanong sunem kalabu ya ka babha hapdeng jongi bangin snowhon ya ka bau blay ulale haka jim ka jongi ong ka tin ka jong blay larangin pule na Matthias kalong ba khatriu ka khat ba ar phun riu ong na ba ubriu un mentoy ayu lada un yo ya ka perthai bat ba un du no ya ka mensim ayu kan mentoy ya ka perthai baladangin du no ya ka mensim ka jongi bakane ka nong sunem ka snyo ba ka perthai kam don jing mentoy ru em haka kalabyang tang ba kadon ya kata ka jing snguhun snusuk hakadunut jongka namaru blay kasngoba kalabyang ya ka kamperkhat iki haka jim jongka kata kalabyang para bangebi jonga hautrai ni im hakisngi kiba kisngi jong ka jing kwa banlong manga khamhalor kasngi jongka competition hakiri kisngi lakalong hakino ki benta baro ngi ya kene ka jinglong hagiri gisngi bamenta hendrai nga kwa banong tongin sngohun ya ka bo blai ulale hakaji em jongi ngin sngohun bat hang tau trai un kar khu bat ngin long sisa ki basuk hakaji em jongi bat kane ka briu phini ka ong haune u kanrat ong ko kanrat ngam don kam nge kita namar nga don hakari ka basuk nga im haka jing suk ngam don kanu namar ka don ya ka jing sngohun ka donut ka bahun kumta im ka jing im ka basuk namar hun ka bo blai ule haka jing im jongka kata ka dei ki jinglong jongka dei ka nong sunem ka jinglong baar jongka ka jinglong ka babut hang ne ka dei ka jinglong ka dei ka nong sunem larangin pej hang ne kadai ka jinglong ka ba jar jongka ka jinglong ka ba jar jong kane ka briu langin pule na ka tin jong blai na ka tuka khat ka ba khat phra ong kumne te enda uta ukhna ulasan kala jia haka wei kasngi baula lech sabar sauk pa jong u sakinong ot keu bat ulaong halau pa wow kakli jonga ulaong te hau sakri jongu to lek bu
tolek ba ya u shala ka kami te anda ula shim ya u bat ula wanlam ya u shala ka kami ula shong haki kho siu jongka hadu siteng sni anda kumta te ula yap sngam uni ukun hadin anda ula san ngatharai namar bomdon kon sagawai ru kapor ka jongka kala long kum ka sara lese kala he ka karta ka yo kun senrang ha kapor ka baladir tenga tharai ka jingkemen ka jongka ka bomla banong namar ba kam sem khmi lenti su banang yo kun senrang la ong ka tien ka jong blai te henrai hapdeng kata ka jingkemen ka jongka hapdeng jong kata ka jing sngew hun ka do not ka jongka hadien bau blai la kerku ya ka namar kala donru ka jing sngew hun haka hare hadien bau blai la kerku ya ka dai kun chanranga ngek bakala kham sngew hun su ka do not ka jongka te kata ka dai ka jinglong jong ne ka nong sunem kala sngew hun hadu kata te henrai ngai i yakane ka briu ka jinglong jongane ka briu hadin ba utau kun ula san ula sedang san endau lo yo pang ula yap no kat no ka jing pat ka do nut jongane ka kami ka bodon kun senrang tang marwai ka pat ka do nut ka jongka te henrai ngai i ya ka jing long jongane ka briu ka long ka briu ka ba phala shisha kata ka jing pat ka donut ka jongka haba ukun don su ula yapno henrai ka jing long jongka ka long ka briu ka ba jar aphin pet ka tu ka tien ka jong play ko ong te anda ula shim te kala lekyu bat kala bu ya u halor ka jing thia utau briu jong blai bat anda kala khang ya ka jing khang kala lek no sngap kane ka briu hadin ba uneu khonlong ula yap bat hadin ba ula yap kala ra ya u kala lek bu haka halor jong ka jing thia jong nu briu jong blai bat kala khang ya kata ka jing khang kala khang ya kane ka jing khang bat ong ka tien ka jong blai anda kala khang ya ka jing khang kala lek no bat kala khot ya utnga jong ka bat kala ong ngakarpat ya me pha hanga wei na ki sakri bat ka wei ki kada bangan lek mare shau briu jong blai banwan phai pat sngap kane ka dei ka briu ka ba jar kata ka jinge kenduk jinge ka jongka kata ka jing mat ka jongka haka donut ka jongka henrei ka khamong hau tengah jongka klem ong henrei kala shuong hau tengah to pha wei sakri bat ai ru ka wei ka kada bangan lei shau briu jong blai klem ya thu ka jinglong jar jongka henrei ka donut jongka ka khia bat ka sliang dik bani kendu yau briu jong blai kata ka de jinglong jongka ko kilong kemi kilong kpa ki ba i ki jonga kani ka de ka ba kani ka tien ki jong blai ka pen kan mau yang a bari phi kham ta me ngi kilong kemi bangidon kam bangin long ki ba jar kata ka jingtia henrei lohong ba ka klem ki kau kala long jar bar ka jing thmu ka jongka ka long bek bangan lek bani kendu yo briu jong blai kata ka di ka jing thmu ka jongka ban lek ye kendu yo briu jong blai
kata kadai ka jinglong jong kadai ka briu ban ngakwa banong para bangi jong ngau trai habawan ki jing e habawan ki jing kendu tongin long kum kani jar ka kwa ban shong hakikijat ki jong Jisu ban shong hakikijat kum ba shong kamari hakikijat ki hei ki jing e ubri ula mo ban nirap hapdeng kita ki jing e lada phini thuru mira umla ban nirap henry lek bran how briu jong blay namar ublay udon kabor ban le ye ki kampala katip ye kata ladang ni thu ngan su kiu kau hane kala sukut no kapor te kabhaya nga bangan le mare sobriu jong play bangan song hakikijat jongu bangan dem hakikijat jongu ngan ni thu ye ka jingkhia jong ga donut ke jonga bangan bread hakikijat ke jongu bat hangta ngai i ye ka jinglong jong ne ka briu ka klem kren sano hanrai jar ka lej bani kendu yo blay haka jiem jongka bani siam bani thu ye kita ke jingkhia ban ngakwa banong ko kilong kemi ki ba i ki jonga hau trai larangi siam kino ki jing e haki long ying ki long sem ki jong pi tongin song kuma song kamari haki kijat ki jong Jisu ya thu hau Jisu ki ei ki jing e kumba ka ne ka nong sunem hap deng ka jing du no ka jongka yau khon u jongka ka khlem ne thu hang no henrei ka lek ban wat ban song hakikijat ka jong blai ban ne thu ye ka jing khia ka donot ka jongka kata ka dei ka jinglong jong ka ne ka nong sunem bat ka ktien ka jong blai ka pen kan mau yang ngaru bade ngilang baro ba ngiru ngidon kam bangin long kum kene kan long sunem bangin wan hakmat jong trai hakipor baro hapdeng jong gi jing e kak tien ke jong blai ka ong lal phin pule naka shithi ka jong ka ban nengkong ka jong Petros ka nong balai ka khot ka balai ong ka briu ka ba jar ka long kordor hakmat jong blai ka briu ka ba jar kalong kordor hakmat jong blay barkani ka nong sunem kalong ka ba kordor hakmat jong blay namar ka klempet se ka pertai henrei ka wat yo blay haka jingim ka jong ka banya thu i ki jing he ki ba maka kai kendu kum tanga kwa banong yingi ko ki long kemi tongin kemit siang trai hap deng ki jinge ki bangi kendu ngatip ba kilong kemi ki don si bon ki jinge ki don kilong kemi ki jinge ki bai kendu rengkat baru kpa ki khon ki don kilong kemi ki bai kendu jinge nakbanda ki khon ki ki don kilong kemi ki bai kendu ki jinge ki ba bon haka jingem ka jongki to shong haki kijat ki jong Jisu jar kumbalong kene ka nong sunem bani thu i kita ka jing e krempep u blai unle isnei na ka banta jong phi krempep u blai unya rap na ka banta jong phi bar ka jinglong kene ka nong sunem ka ba khaddu e hangne ka dei ka jinglong ka ba ngasngau tanat e ka jinglong jongane ka nong sunem bar kata ka jinglong ka jong ka long wat hadu kata henrei kam don pat ye ka jing arta tin haka ka don ye ka jinget ka bakrau haka ka don ye ka jinget ka bakrau kam don ye ka jing arta tin haka namar ka shakri yo blai bakrau u blai u badon bor halor baro ka don ye ka jinget bat ka jinget ka jongka ka long badai hang ne ken ba kayu i ki kamba ki bau blai ule bat long bau neu kun ula impat sacisin ka jinget ka jongka ukun ula impat de hang ne ken ka tien ka jong blai ka ong phim pule Matius kalong ba khat miao kar khot ba arpho u Jisu kren wong kum ne lara pidon ka jinget
kat isambai terso tangkat isambai terso pila pan ong yunulum to kendria ula pan kendria kehendrai ngim donte kataru kanong sunem kala peni ya kan nusa babha kum ka kentai ka don ya kini ki jinglong haka kawai ka jinglong basbun ka jinglong balakloi ka jongka kabar ka ke jinglong ka jing sngau hun ya ka ka ba ka don ya ka ba blai ula ai haka ka jinglong ka balai hang tu ka jinglong jar jongka kum ka kentai namar layo ya ka kentai layo te kata ka nam baki kentai kamlong kau te hendrai kane ka nong sunem ka dei kata ka briu ka balayo ya ka nam ka balong jar haka jim ka jongka bat om tangga ta hendrai ngai i pat ka jinglong jongka ka jing scam jongka jinget ka jongka hau neu blai ubamaka ka syakri u blai jongki kamba para bangi jonga ko kilong kemi ke ki jonga utrai tongin don ya kene ke jinglong haga jim jongi klempep utrai unle ki kamba ki kampala haga jim ke jongi utrai unle ki kamba ki kampala haga longying ka long sem jong pi utrai unle ki kamba ki kampala la ka long haki khon ki jong pi la ka long haki kpa ki khon ki jong pi ki ba maki ki la pen so si ki la pen thang ya ka ying ka sem ki jong pi ngi sakri yu ne blai ki kamba to tip ba si sin ka si ka jinglong jong pi kan kta ye kini ki khon lane yo lok u jong pi bar chi sin pin ong si sa kum ong kani ka nong sunem nga ngai ba ka ong ye kani ye ka kentin ka ba maka kadap tang ka jing sngongu yo blai namar kai i ki kampala ki kamba haka jingim ka jongka haka jing yat nanti ka jongka kum tanga kwa bonong na kabanta jongi haka ne kapor to ngindon ni kini haka jingim jongi ngai bau trai un kar khu un ya rap unai boringi kum ki long kmi hoj ngilong ki kenthai ki batlot hendrai ka jinglong juga kenthai ka re ki jinglong ka ba krau hadu kata bar ka jinglong juga thai wat usan rang umla namar ka kenthai ka long sisa ka ba don ya kata ka jinglong ka ba ngi ki senrang ngimla ban kot ya ka jinglong jong phi ki kenthai to tran kar khu nyarap unai bor na ka ban ta jungi ngai bo tran kar khu lang ba ka ni ka tin ka jong blai na kam ta ka buram jong amen.